Ka jingpule na ka kitab Phawar ka lynnong kaba 30 ka dkhot 5 haduh 9. Kawei pa kawei ka ktien U Blei ka long ka sabut ba shisha. U long ka stieh ïa kito kiba rieh ha u. Wat pyntam ei ei na ki ktien jong u. Ïoh u bitar ïa phi bad ïoh phi paw lamler. Artylli kiei kiei nga pan na me, wat bynnud ban ai ïa ki ha nga shuwa ba ngan ïap. Weng jngai na nga ïa ka jingthok bad ka jinglamler. Wat ai jingkyrduh ne spah bah ïa nga, ai tang kaba nga donkam. Ïoh haba nga pahuh, nga len ïa me, bad nga ong, uei U Trai? Ne haba nga kyrduh, nga leit tuh bad kren sang ïa ka kyrteng U Blei jong nga. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119 ka dkhot 29, 72, 89, 101, 104 bad 163. To pynjngai ïa nga na ka jingshukor, to hikai ïa nga ïa ka aiñ jong me. Ka aiñ na ka shyntur jong me ka kham kordor ïa nga ban ïa ki hajar lyngkot ka ksiar bad ka rupa. Ka ktien jong me, ko Trai, ka bymjukut, ka neh skhem junom ha bneng. Nga pynphai ïa ki kjat jong nga na ka lynti kaba sniew ban kohnguh ïa ka ktien jong me. Na ki hukum jong me nga ïoh jingshemphang, kumta nga isih ïa ka lynti shukor baroh. Nga isih bad nga ijli ïa ka jingshukor, hynrei nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid ka lynnong kaba 9, ka dkhot 1 haduh 6. U Jisu u la khot ïa ki 12 ngut, bad u la ai ha ki ka bor bad ka iktiar ban beh noh ïa ki ksuid bad ban pynkoit ïa ki jingpang. Nangta u la phah ïa ki ban ïalap ïa ka hima U Blei bad ban pynkoit ïa ki bapang. U la ong ha ki, wat rah ei ei haba leit jingleit, lymne u diengduh, lymne ka ïarong, lymne ka jingbam, lymne ka pisa tyngka, lymne artylli ki sopti. To sah ha kata ka ïing kaba pdiang sngewbha ïa phi, haduh ba phin da mih na kata ka shnong. Kat haba ki briew kim pdiang sngewbha ïa phi, to mih na kata ka shnong, bad to kynther ïa u khyndew na ki kjat jong phi kum ka jingpynrem ïa ki. Ki synran ki la mih bad ki la leit sha man la ki nongrit, ki da ïalap ïa ka khubor babha bad ki da pynkoit ïa ki briew kylleng. Ka Gospel jong U Trai.